khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka longkmie Khasi kaba la jah na kawei ka ïing kaba leit trei ha Dispur kaba hap ha jylla Assam ka la phla ba ka jingjah jong ka ka dei namar ka bakla lynti ha ka por ba ka leit thied kwai. Bad haba ka la wan phai biang sha ïing kam ithuh shuh bad dei naduh 10 tarik ka la lyngkot 2021 ba ka la jah noh na ïing. Bad dei ha ka 13 tarik pat ka Golaghat Nirman Mohila ka la ïoh ban bat ïa kane ka longkmie kaba la ïaid marwei bad ïa kane ka longkmie la ïalam noh ha kawei ka jaka kaba la sah ha Golaghat. Haba kane ka longkmie ka la jah, ki bahaïing hasem ki la pan jingïarap na u MDC ka Mahahuti constituency, Bah Charles Marngar. Bad dei ha ka 18 tarik u MDC ryngkat u Sordar ka Mawlasnai ki la ïakynduh ïa ki pulit ka Dispur Police Station. Bad dei ha kane kajuh ka sngi ki pulit ki la shim khia ban wad ïa kane ka longkmie da kaba leit tohkit ha kane ka ïing sah ba sah hangne ha Dispur. Haba ki pulit ki la tohkit ïa kane ka longkmie ba la lap ba la ïoh ban bat ïa kane ka longkmie Khasi da kane ka Golaghat Nirman Mohila. Bad ha ka 20 tarik mynta u bnai hi ki pulit ki la pyntip sha ki bahaïing bad ki bahaïing ruh ryngkat ki MDC, u Sordar ki leit ban shimti noh ïa kane ka longkmie na Golaghat bad ban ïalam noh sha la ïing sha Mawlasnai. আছে, তাই তো ইয়াতে তো চেণ্টাৰ হোমত ৰখা হৈছিল, তাতে তো একদম তাই মানে ইয়ে কৰি আছে, খুব উৎপাত কৰিছে, তেতিয়া তাইক গোলাঘাট পঠাই দিছে। নাই। নাই, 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 নাই। কেনেকৈ নহ'ব? মই কথা পাতিছো, মই যোৱাকালি মানে গোটেইখিনি কথা পাতিছো, হেৰি কৰিছো। তেওঁলোক কিমান কষ্ট কৰি আছে, আমি কিমান হেৰি কৰি আছো। এজনী ছোৱালী নোহোৱা হৈছে অসমৰ পৰা। আমিতো একো নাজানে নহয়। নাই, জানিব লাগিবতো, আপুনি নাজানে বুলি ক'লে নহ'ব নহয়। Your signature also is required, no? For this child, your signature. Meghalaya, Meghalaya, Nagaland nahi, Meghalaya. Ka burom bad ka jingnguh sha U Blei. Namar ba kumne mynta ngi don hangne ha kane ka shnong Golaghat, kaba la jngai kumba 300 kilometer na Guwahati. Ngi ïaid ngi mih mynne naduh 1 baje shiteng bad ngi dang poi haduh 8 baje mynta janmiet. Te ngi sngew ban ainguh ïa U Blei nyngkong uba la don ryngkat. Ngi sngewkmen ba ha kane ka por ngi la ïoh ban shimti ïa i Kong Ai Mary Ïawphniaw don lang hangne. Bad ngi la wan ban shimti nangne napoh kane ka seng kaba don hangne, kawei ka NGO kaba ngi tip ïa ka kum ka Golaghat Nirman Mohila Got. Mo, kane ka dei ka NGO ha kaba ha ka 13 tarik ki la ïoh man ine Ai Mary kumba la ïathuh i jah ha ka 10 tarik i mih na ïing. Te ha ka 13 tarik kane ka NGO ka la ïoh ban bat ïa i. Bad hadien ba ka la ïoh ban bat ïa i ka la buh sha Guwahati. Namar ym don mano mano ruh ha kato ka por, na ka liang ka police ruh ki dang sngap jar jar. Te ha ka 16 tarik pat ki wanrah noh shane. Te hadien ka 16 tarik ine i Kong Ai Mary i wan poi hangne. Te kumto ma ngi ngi hiar ha kato ka sngi, dei ha ka 18 tarik mo. Ngi hiar 18 tarik. Bad hadien ba ngi hiar kumto la ïakynduh ïa ki police ei, te na ka liang ki police ki la pynphriang ïa ka khubor, dei hangta ki sa tip ba i don hangne. Te nyngkong hi ngi sngew ban ai ka jingsngewnguh ïa kane ka NGO kaba la ïoh ban shim ïa i Kong Ai Mary, la ïoh ban kem ïa i nangtei, ki la wan ïalam hangne. Bad kaba ar nangta ngi hap hi ban ai ka jingsngewnguh ïa ka Dispur Police Station ruh na ka bynta u Assistant Commissioner nangtei ruh. Ma hadien ba la ïakynduh ïa u la leh shitom, bad ka jingleh shitom jong u ka pynlong ngim tip ba u don, ba i don shane. Lada ym trei shitom ma u ruh ngim tip hi ba u don shane, ba i don shane, la ïoh ka khubor. Te ngi sngew ban ai ka burom na ka bynta jong u ruh. Te ha kane ka por na ka liang ka jong nga ngam lah ruh khlem da pynpaw ka jingsngewnguh. Ngi don lang hangne i Kong Aiti Mynsong. Ma i dei iba, ma, naduh ka sngi kaba nyngkong kaba i jah, i la bthah ïa kine ki paralok Khasi ka jong ngi kiba trei hangto, ba trei lang bad i Ai Mary ruh ban leh ki FIR. I Kong Baya Kharpor iba trei hapoh Hatigaon mo, iba trei ha Hatigaon, ma i mar shu ïoh jingtip ba ki la ïoh ban bat ïa i, i ruh da lade hi i la mareh katba lah, mo, kloi katba lah ban pynthikna ïa i Ai Mary. Te ngi ai khublei na ka bynta jong i ruh. Te phi i hangne ngi don lang Sordar, ngi sngew ban ai khublei ïa i. Ngim lah ei ruh khlem da ïaid lait khyndiat ban khlem da ai khublei ruh na ka bynta ki paralok baroh kiba naduh ka sngi bad haduh mynta ka sngi ruh ki dang ïadon lang hangne bad ngi. Ngi sngewnguh shikatdei eh ïa ka jingïatreilang. Namar barabor hi ka jingïatreilang hi ka wanrah ïa ka jingjop. Te Te nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki paralok parajor bad kyrpang eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa kane ka Golaghat, ka dei kawei na ki NGO, ka Home for Mentally Retarded Person. Ïa kane hangne ngi la sponsor hi da ka Social Welfare Department jong ka sorkar hangne ha Assam. Te kane ka dei ka NGO kaba la run da kane ka Golaghat Nirman Mohila Ghar. Ka dei ka NGO. Te ka dei kawei na ki NGO kaba la trei shitom shisha hi. Ba ngi buh hangne ruh, ngi wan mynta ruh, kim treh pisa ei ei. Kim treh pisa ei ei. Ki ong ba ngim donkam pisa ban siew hangne. Namar ba ka dei ka NGO kaba trei mon sngewbha. Te ngi pynpaw shisha ïa ka jingsngewnguh bad ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad sa shisien pat ba i Kong Ai Mary i lait na ka jingma ka jingmsaw bad ngi lei na ïing te mo ha ka jinglong ki briew ngi la pyrkhat da ka pyrkhat sniew ruh. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba ngi lait na ka jingïap ruh bad ngi ïoh biang ïa i mynta kumne, ngi sngew shisha ka long ka burom kaba khraw ïa U Blei. Te na ka liang ka jong nga sa shisien nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh na ka bynta jong phi ki media kiba la ïadon naduh dong sngi bad mynta ka sngi ruh ki ïadon lang bad ngi ban wan shaduh shane ban sakhi bad ban pynthikna ba ki ban wad ïa ki briew la jong hapoh ka ri ka jong ngi. Te nga ai khublei na ka bynta jong baroh kiba don bynta ban shim ïa ka jingkitkhlieh haba ki briew ka jong ngi na ka jong ka jylla ki jah. Ngi ïohi ïa ka jingkitkhlieh ka jong ki, ngi ïohi ïa ka jingkitkhlieh ka jong ki paralok ki paradoh ki parasnam ban ïa wad shitom lem na ka bynta i Ai Mary. Te nga kyrmen bad nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh na ka bynta i Ai Mary ba in koit in khiah bad ïa ka ïing ka sem ïa baroh kawei. Ka long shisha ka jingkmen ha kane ka sngi namar ngi la shem ïa i. Ka da ngi dap shisha da ka jingkmen, wat la ngi ïaid ka lynti kaba jngai ruh ka pynkmen shisha ïa ngi kum kane ka sngi bad na ka bynta jong nga ruh kum u nongmihkhmat na kane ka dong ka thaiñ Mawhati constituency ka pynkmen shisha ïa nga mynta ka sngi wat la dei ban ïaid ka lynti kaba jngai. Hynrei ka pynkmen shisha kum kane ka sngi. Te tang kine ki ktien ba khyndiat nga ai khublei na ka bynta jong phi baroh sa shisien pat, khublei shibun. U dei ma u ba la ïalam lynti haduh kat kane ka khyllipmat kaba mynta. Bad kaba ar ka dei ka jingsngewnguh kan leit sha i MDC jong ngi iba la trei bor ba met bad mynsiem, kumjuh ruh ïa i sordar jong ka shnong jong ngi ka Mawlasnai. Bad ngi dap ruh da ka jingsngew sarong shisha ba ngi ïoh kum une u MDC uba don ka jingkitkhlieh na bynta ka constituency, bad ruh ïa u sordar uba don ka jingkitkhlieh na bynta ki nongshong shnong. Te nga ai khublei ruh ïa baroh ki rangbah kiba don hangne kiba ha ïing ha sem. Bad kumjuh nga ai khublei ruh ïa kane ka NGO kaba don hangne hapoh Golaghat kaba la ri la sumar ïa i Ai Mary haduh kat kane ki por kaba haduh kat kane ka sngi kaba mynta ba ngin wan shaw ïa i kumne kumba i long mynta. Na ka liang jong nga kane ka por kum u sordar jong ka shnong nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad mo ba ngi la poi ïa kane ka jaka kaba ngi la ïoh ban ïakynduh ïa i Kong Ai Mary ba la jah nangtei napoh Guwahati naduh ka 10 tarik. Te na ka liang jong nga kum sordar shnong, ha ka kyrteng jong ka shnong baroh khoit, ha ka kyrteng jong ka executive committee, nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh khoit ki riew rangbah kiba la ïa synran lang naduh mynne mynstep haduh mynta ka khyllipmat kaba mynta kaba ngi la ïa poi shaduh kane ka jaka. Na ka liang jong nga nga ai khublei ïa baroh khoit ki nongleh bha kiba la pyrshang mo ban wad ki lad ki lynti na ka bynta ban tip hangno ba ine i Kong Ai Mary i jah. Te ha kajuh ka por na ka liang jong nga ruh nga khlem lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa u ACP jong ka Dispur Police mo kiba la trei shitom, lei lyngba ka jingtrei shitom ka jong ki ba ngin sa lah ban ïoh biang ïa i Kong Ai Mary ha kane ka jaka. Te na ka liang jong nga hi ruh sa shisien nga ai khublei khamtam eh ïa i MDC ba don burom jong ngi ba la trei bor ba, ba la trei shitom, ba la lut ïa ka por, ba la lut ïa ka ïa na ka bynta ban ïador katlang bad ngi bad ka ïing ka sem hi ruh na ka bynta naduh katu ka sngi bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Kren tang kum ka jingai khublei ïa baroh kine kiba ïadon hangne mynta, khamtam i rangbah shnong kiba la ïadon ryngkat naduh ka sngi kaba jah ka para jong ngi. Te khamtam eh i MDC jong ngi iba dei i nongïalam jong ka kum ka shnong, kum ka ïing ka sem bad ïa ka shnong ka thaw bad khamtam ïa ka synshar khadar hapoh ka constituency Mawhati hi baroh kawei. Te nga ai khublei ïa baroh ki nongshim bynta ban wad ïa kane ka para jong nga. Wat la ngi long tang kiba duk tang kiba duna, hynrei da ka jingtrei shitom jong ki baroh lang ki para dkhot, para nongtrei, khamtam i MDC jong ngi, te i la lah ban shem ha kane ka sngi ha 2 tarik te tang kumta. Kan ka long kumne. Itu i longkmie kumba ngi la batai. I leit trei ha ka 5 tarik. Hooid. Mo, 5 tarik ha ïing jong u Doktor Waliul Islam bad ka Doktor Angita Dutta. Hooid. Te ha ka 10 tarik pat te i mih na ïing bad katu ka jingmih jong i na ïing ngi la lap ka proof, ngi la don, ngi la ïoh ka proof mynnin. Da lade hi i la ïathuh kan? Hooid. Ithuh da lade ba i mih na ïing khyndai tam kumtu hi, ka dei katu ka por ba ngi ïoh ïa ka report. Hooid. Te i mih ruh ym don ba tip mano mano. Kitu ki longkmie ar ngut kiwei trei lang hangtu ruh ba phi kim tip. Te ka dei ka jingshisha hi. I mih ban leit thied kwai surok. Te namar ba kine ki flat hapoh Guwahati ki syriem kumjuh kumjuh phi. Hooid. Kawei ka flat na kawei ka flat te ba phi im pat ju leit, im pat ju mih tang san sngi. I bakla lynti kan. I la bakla lynti te i sakma noh kan, ha. Te ka jingsakma jong i kumta. Te na ka liang kitu kiba ïasah lang hangtu ba phi ki longkmie ki la leit FIR hapoh Dispur Police Station. Hooid. Te hadien nangtu pat te, katkum ka report kaba nga ïoh mynnin. Hooid. Ka long ba dei ka 13 tarik ki la ïoh, ki la don ki briew ba ïoh ba bat ïa ki, ban bat ïa ki. Hooid. Bad kita kiba ïoh ban bat ka dei kane ka Nirman Mohila Gat. Hooid. NGO. Bat haei? Ei ka jaka? Hatu jaka. Ïoh bat hapoh Hatigaon. Oh, hooid, hooid. Hatigaon, Guwahati kan. Oh, te haju area tu. Bukan sa. Oh, te ki ïoh bat nangtu. Te dei ba ki la ïoh bat, te namar ba na ka liang jong ka police ruh ha katu ka por, police Assam ruh kim pat leh ei ei kumtu. Hooid. Ki dang sngap jar. Te kim tip shano shano ban pyntip. Te ki bat sah beit ma ki. Te dei ha ka 16 tarik ki leit rah ïa itu i kong shaduh Golaghat. Hooid. Kane ka Golaghat ka jngai kumba 300 kilometer na Guwahati. Kata ka jaka ba ngi wan mynnin kan. Hooid. Bad hangta namar ba phi i ba phi la ïaid sakma kumtu da ki briew ki pyrkhat long ba im biang ka khlieh kumta ter ter. Oh, hooid. Te ki rah ha kata kawei ka, ïoh, kata ka NGO. Hooid. Kata kaba ong mynne kan, ka Nirman Mahila Gat. Hooid. Ki rah hangta ka dei ka NGO kaba peit ba sumar ïa ki briew ba jah ïa kaba ïatrei lang bad ka Social Welfare, Government of Assam. Hooid. Te to dei hadien ba katu ba ngi leit ha katu ka 18 tarik. Namar ba utu u pulit Dispur ruh um ïoh jingtip ei ei. Te ngi leit ma ngi kumtu, ki la leit khora, la leit wad, te ki la ïoh khubor kan. Hooid. Te hadien ba ki la ïoh khubor kumtu, te ki sa ïa contact noh bad kane ka NGO kan. Kane ka NGO hadien ba ki police ki la wad, ki la ïa kumtu naduh katu 18 ba ngi leit ngi. Hooid. Te hangta kan ki sa pyntip sha ki police. Te une u police ba sa phone ïa nga, te kumta, te ngi sngewkmen ba ngi la ïoh ïa i, bad ba i don long, i long safe bha kan ka jaka ba i don. Hooid. Ki leh bha bha kane ka, kata ka NGO ki leh bha bha ïa i. Hooid. Te na ka liang jong nga nga sngew ba to ka burom kaba nyngkong eh nga sngew ban ai khublei. Hooid. Mo ba ki briew jong ngi, nongkmie jong ngi, ba leit ba la sha nongwei ba pli. Hooid. Ka pdeng ka jingduk ka jingkyrduh ki wad ba la long kam don kano kano ka jingjia ba sngewsih. Namar ba kum kine ki jingjia hi. Ngi kine ki sngi ba shisien ba la jah kumne. Long bun ïoh shuh. Bun ïoh shuh. Da lap ruh lap lap nda ki la nda ten ba ki jia ka jingjia kaba sngewsih mo. Mo ong no i la lain na ka jingïap. Hooid. Ïa. Nga sngew ban ai nguh ïa U Blei, te kaba ar nangta nga ai khublei kyrpang ïa kine ki NGO ruh nga la ai khublei. Hooid. Te kaba bud nangta ïa une u Assistant Commissioner jong ka Dispur ruh. Hooid. Ai khublei ïa u mynnin la phah lang bad police ban leit lang bad nga bad ki sordar. Hooid. Bad ka team ka jong ngi ngi bun ma ngi leit mynnin. Hooid. Te u phah uwei police nangta u phah de kawei ka khynnah samla nangtu kaba kyrteng ka Priyanka Pegu. Ka dei kaba ïadon bynta lang ha ka dei NGO. Hooid. Ban leit ïalam hapoh Golaghat ha kata ka jaka kaba ki pynsah ïa ki kan. Hooid. Ka long kata te, ai khublei ïa kitu baroh khoit ba la don kti ban ïalam. Hooid. Sordar. Ïa kitu ki longkmie jong ngi ruh bapli, ki kum i kong Aiti Mynsong, i kong Baya Kharbor. Hooid. Kiba don sha Guwahati, kiba leit trei, leit ktah, ki don bapli ki khynnah ba kwah bylla, ki ïalam kumtu. Kine i ba ki don ki jingïasngewtynnat ba ki don ka responsibility ki khynnah la jong kan. Kane ka jingïatreilang hi ba ka pynlong ïa ngi ba ngin jop. Ka teamwork, teamwork. Ha kato ka sngi ba i jah, katno kynta ei ei ba i jah haduh ban da ïoh bat ki seng NGO mo na Guwahati? I jah 10 te haduh 13 tarik te. Em long ki jah ha ka 10 tarik te ba long baroh shi miet i ïaid marwei beit baroh Guwahati ne kumno? Ïa tu kumno? Shi miet. I dei tang shi miet. La bun miet i kan haba naduh 10 te haduh 13 tarik te dang ïoh. Dang ïoh. Lam la ïaid marwei kan ïa sakma marwei kan. I la ïaid marwei. Mynnin ngi khlem ïa kylli than i. Namar ba kam dei ka por ba ngin ïa kren than i. Ka dei ka por kaba ngin pynkmen i. Ka dei ka por kaba ngin ai mynsiem i. Ngi mih na Dispur ha ka por 1 baje shiteng. Te ngi poi sha Golaghat ha ka por 8 shiteng. Dei tu nam ko 8 shiteng. Katno baje phi mih biang na Golaghat? Wan phai sha. Ngi mih 9 shiteng. Te 9 shiteng ka lynti ba jngai. Te don katu ki bynta jong kane ka Kaziranga kaba ngi hap ïaid suki ka dei jong ka wildlife ki mih ki mrad im ko. Te ngi hap ïaid suki te ngi dang poi ïing, hap poi Umsning mynne mynstep 5 baje mynstep. Ta phi la wanrah sha Mawlasnai ïa i kong. Mynne hi, mynne mynstep hi nga la hiar noh ha ïing la jong. Ha Nongjri Umsning tu. Kitu pat de ki la ïalam noh sha ïing bad sordar. Ki longkmie, ki don ki longkmie lai ngut. Ki don men, ki don ki bahaïing hasem. Te ki la ïalam beit noh sha Mawlasnai. Te mynta ïa ine i longkmie iba la jah. Ki bahaïing ka ong kumno, kin phah biang ban leit trei sha Guwahati ne kin pynshong noh ha shnong? Ngam tharai kan long kumta, te ka pat don hi ka jingkren ba kum kata. Te nga ngeit ba kin ym phah shuh hi namar ba kumta ba phi haba la ïa khuh kumta, kumta ka jingkren te mano hi ban dang kwah. Te ka khubor kum MDC ba phi lap ïa kane ka jingjia ba ka jingbandu jong ngi te kynduh jingeh. Haba ki leit shabar ka jylla, kaei ka jingkyntu jong phi ïa ki samla, khamtam ki samla kynthei mo, ki la ïoh kam ban dam te lang bakla seng seng ruh. Te ring bok ma kynthei ka dei tang bakla lynti. Nga don kawei ka khubor kan. Kaba kan dei ruh ka jingkyrpad mo. Ngim lah ban lait bylla. Baroh u briew u hap wad ka kam ka jam ba kham biang ban kham eri. Ine i kong ruh i leit sha bapli, la shna kawei ka ïing ka jong i, ka block, ka tin. Ki don arngut ki khun kumtu ki la dem. Te bapli ine i kong i leit bylla khnang ruh jong ba ngan thied grill, ba ngan thied jingkhang ïa kata ka ïing. Te ka long kmie ba trei shitom ha mo. Te ban pynbha ïa kata ka ïing jong i, ong ngan leit bylla 2 bnai 3 bnai. Te ngim lah ban len ba baroh ngi kwah ïa ka kam kaba biang. Te ngim lah hi ruh ban khang, ki hap hi ban leit. Ban ïoh ka kam ka jam ba bit ba biang. Ngim lah ban khang, ki hap hi ban leit. Te hynrei tang kawei long nga request kane kan, tang ba ki nongleit trei nangta kiba ïalam ruh ban leit trei. Imat ka la dei ka por ba la dang leit trei noh noh ruh. Ka donkam hi ba ka shnong ruh kan tip te. Hoi, ka shnong ruh kan tip haba ki leit bylla shabar. Khnang ba kan pynsuk ïa ka shnong. Mo, kan pynsuk ïa ka shnong. Namar kumba long baroh shi katta lehse ka shnong kam tip hangno ki leit bylla. Kan buh jingeh ïa ka shnong, kan buh jingeh ïa ngi ki nongïalam ruh kan. Te nga shu don ïa ka jingïan. Te kawei ruh ka khubor ka long ba i haba ngi dei ïatrei hangno hangno ruh, ka nuksa kaba jan eh ngan ai na kane ka longïing kaba don hapoh Dispur mynta kane. Nga itynnad ba kitu ki longkmie kiba don arngut kiba ïatrei lang ruh dei. Ki dei kiba long ïarap markylliang. Ïarap ki leit buh FIR ruh dei ma ki. Te kata ka dei ka nuksa ba ngi don hangno hangno ruh para ma ngi ngi dei ban don ka jingïatrei ka jingsngewthuh jingmut iwei iwei, kata ka dei ka khubor. Kaba nga kwah ban ai kum nongïalam te. Long kum ka jaitbynriew ngi dei ban tylli la ngi don hangno hangno ka jaka ruh. Ngi don hangno hangno. Ngi dei ban tylli. Khnang ba ngin ïarap iwei iwei kan. Dei long. Hoi, hoi. Te khublei shibun Bah Charles ïa ka por ka jong phi bad ïa ka jingtrei shitom jong phi kum MDC. Ka dei ka kamram ka jong nga ba ngan. Mo. Ka dei ka kamram ka jong nga ba ki paidbah ki la jied ïa nga. Nga lei nga shim ïa lade ba nga dang ka rta kaba dang kat kane ka rta, te nga shim ïa lade ba nga shim ka jingkit khlieh kum kpa ïa la ka jong ki khun kan. Ka dei kata phi ba shen kaba pynlong ïa nga ba hap shim ïa ka jingkit khlieh. Te ngan nang ïai trei hi bad ki paidbah haba ki shem ïa ka jingeh nong nong por ita. Te khublei shibun. Khublei shibun. Khublei, khublei ïa phi ruh mo, khublei shibun.